company ka badon kti banti ya way ulom ha ka shnong pilang kata ka badon Hariboy district kata claim de yo ya ka no objection certificate na ka dorbar shnong bat ban chuti be a nyu ulom tang na ka benta ka chinon kam jongka ha ka step jong ka life way tarik nailar arajar pulai kala phet no na ka te ka jaka ka ba kenthop na do ki kali kit khindo dumper hadu ki kali pu shilom kenthop ru ki GCB kum ka jingbut den ya ka khubor ka bala sei madan ha ka life trik unailar halor ka jingtre jong ka te ka company ka bala shuti yo lom tang lingba ka jingyo jingbet nau trai jaka uba ithu kreteng kum ubelesing taro ka ken honu shlong mil ka lej ban jurep ikate ka jaka pat ha poi ha ka te ka jaka ala banyu i ba kumbala yo ring dor hapo kani ka tayo ka te ka jaka kala don ka jingye pher bat ban thli klem de yo i ban don tang koi ka kali ne uwe ubrio haba pershang banwat jingtep kidon ki bayathu bakini ki kali ki lasdang ban phet karat na de kejaka nadu hinin kemiet bat kani kade bakila snuthu bakila le persha bat kala ban longru baki brio ki badon kiti lang kila sheptiang bayo ka kerteng jongki kan pau shaka perthei namar kumbayo jingtep ki badon kiti kidei ki badon hakabor lingba ka khubor ka bangila le lingba ka jingwat jingtep bat ka jingyo banikran nadu banya ya ka domper ka jingtep ka batikna kade baka khando ka bakiti nau lom bat hadu ban pinmadan ru ki penket sha chareli asam panpendap ha jingte ka basna ya jingkieng flyover chonga sarkar asam sashisien ngin ban kani ka khubor ngila ban pintikina bakate ka company kala pentre klem de yo jingbet ka dei namar tanga dorbar shnong ru ka klem pat ai ya ka ta ka NOC ban pentre ya kani ka kam pat kani ka dei lingba ka jingpla jong uchan ba chulet ubadei u secretary shnong nakata ka jingti ate tikti tigulom ngien le nga shnong jong ngin tip ate bakiti kumbaga yung ithara la dan tap si bene kay ti ke supply daw state sa po asam state daw nangali ang chno jing claim ai jing bit claim ai order claim ai ta NOC ya tu try kan daw ban ti kita kan daw habya yung bak snong he namar ka snong kan ai kata ka ai order na ai jing bit yiki kila ban ti claim jing jaj na bak snong to kimla ro ban le halor kani ka khubor kamangi penmi wat ud deputy commissioner Hariboy district warpet upadhai rulai kren ba shlong miel ka baulong kani ka jingti ulom ka dei ka badadon kam banyo jingbet padhaba kali ka ipat na kaliang ka board district kan le udc ulaong bon sapan jingpen shai na USP Hariboy district